Hymn number 334. 334. Hangne ngi ïalum ngi ïakmen ha U Trai ban ai la ka nguh la ka dem ha duwan. U Blei Trai Kynrad u Nongbuh u Nongthaw, uba ïeit ba sumar ïa ngi. U Blei Trai Kynrad u Nongbuh u Nongthaw, uba ïeit ba sumar ïa ngi. Ngi long shipara ha U Trai Jisu Khrist. Jingïeit jong U Trai ai ïa ngi kan teh song. U Trai un sa pdiang hun jingleh ki jong ngi. Lada ngi ïaieit bad ngi map. U Trai un sa pdiang hun jingleh ki jong ngi. Lada ngi ïaieit bad ngi map. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist sumar, ko Khrist Sohra, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ngi duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom. Ngi duwai na ka bynta baroh kiba don hapdeng ki jingsngewsih ki jingjynjar. Ngi duwai na ka bynta ka ri jong ngi, na ka bynta ka jylla jong ngi, ba kan don ka jingsuk, ka jingïeit burom markylliang, kawei hadien kawei pat, uwei hadien uwei pat, kumta me kaba ïadei bad ka niam. Ko Blei, me uba la pynlong ïa kito baroh kiba la kha thymmai ha u Khrist, ka jaitbynriew ba la jied bad ka jait lyngdoh ba kynja syiem, to ai ha ngi ïa ka mon bad ka bor ban leh ïa kaba me hukum, khnang ba ki paid ïa kiba la khot sha ka jingim bymjukut kin lah ban ïalong kawei ha ka jingngeit jong ki dohnud jong ki bad ha ka jingngeit ba paw ha ki kam babha jong ki. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule ba nyngkong, ka jingpule na ka kitab Esekiel na ka lyngba, ka lynnong 37, ka dkhot 21 haduh 28. U Trai U Blei u ong kumne, ngan sa shim ïa ki khun Israel na pdeng ki jaitbynriew sha kiba ki la leit, bad ngan sa lum lang ïa ki na kylleng sawdong, nangta ngan sa ïalap biang ïa ki sha ka ri jong ki hi. Bad ngan sa pynlong ïa kiwei ka jaitbynriew ha ka ri halor ki lum ka Israel, bad uwei u syiem un sa long halor jong ki baroh. Bad kin ym ïa pait shuh ar jaitbynriew, bad yn ym pait shuh ïa ki ha ki ar hima. Kin ym pyntngen shuh ïa lade da ki blei thaw jong ki, bad ki riti ba isait met jong ki, ne da ki pop jong ki, hynrei ngan sa pyllait ïa ki na ki jingphai lyndet ha kiba ki la hap, bad ngan sa pynkhuid ïa ki, bad kin sa long ki paid jong nga, bad ngan sa long u paid jong ki. U shakri jong nga u Dabid un sa long u syiem halor jong ki, bad kin sa don uwei u nongsharai, kin sa kohnguh ïa ki hukum jong nga, bad kin husiar ban rakhe ïa ki aiñ jong nga. Kin sa shong ha ka ri ha kaba ki kpa tymmen jong phi ki la shong, ka ri ba nga la ai ha u shakri jong nga u Jakob, ma ki bad ki khun ki kti jong ki, bad ki khun ki ksiew jong ki. Kin sa shong junom hangta, bad u shakri jong nga u Dabid un sa long u syiem jong ki junom. Ngan sa ïateh ka jutang ka jingsuk bad ki, kan sa long ka jutang kaba neh junom bad ki. Bad ngan kyrkhu ïa ki bad pynroi pynpar ïa ki, bad ngan buh ïa ka templ jong nga hapdeng jong ki shi junom. Ha jaka shong jong nga kan long bad ki, bad ngan long U Blei jong ki. Ki pat kin long ki paid jong nga. Te ki jaitbynriew kin sa tip ba nga U Trai nga pynkyntang ïa u Israel haba ka templ jong nga kan don hapdeng jong ki shi junom. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Nombar 640. 640. Blei Trai Kynrad, u sumar ïeit ïa ngi, kum u nongsharai ïa la ki langbrot. To sngap ka ktien jong U Trai, ma phi baroh ki bynriew. Pynjam ka sur bad pynbna shaduh ba kut ki duriaw. Uba pynpret Israel, u hi un lum biang ïa u, bad un sumar ïeit ïa u, kum nongsharai la kynhun. Paidbah kin wan sha Sion, ri sap U Trai u leh sbun. U la siewspah ïa u Jakob, pyllait na ki kti nongshun. Ïa u kew umphniang bad ka waiñ, langphun u ai bad jynri. Kin long kum kper ba ai um, kin ym ju mad jingsngewsih. U Blei Trai Kynrad u sumar ïeit ïa ngi, kum u nongsharai ïa la ki langbrot. Ïaroh ïa U Trai, U Khrist Jisu, ïeng joit ban sngap ka gospel jong u. U Blei u ïeit katta katta ïa ka pyrthei, ba u la aiti noh ïa la u Khun ba marwei, haduh ba baroh ba ngeit ha u un ym ïap hynrei un ïoh ka jingim bymjukut. Ïaroh ïa U Trai, U Khrist Jisu, ïeng joit ban sngap ka gospel jong u. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka gospel bakhuid katkum u Ïoannis. Ka burom ha me ko Trai. Bun ki Jiw kiba la wan jngoh ïa ka Maria, ki la ïohi ïa kaba U Jisu u la leh, bad ki la ngeit ha u. Hynrei la don na ki kiba la leit ïathuh ha ki Pharisi ïa kata kaba U Jisu u la leh. Kumta ki Pharisi bad ki rangbah lyngdoh ki la ïalum dorbar bad ki la ong, aïu ngin ïaleh? Une u briew u pyni bun ki dak ki shin. Lada ngi shah ba un leh mon ha kane ka rukom, baroh kin ïa ngeit ha u, bad ki Roman kin wan bad kin pynjot ïa ka templ jong ngi bad ka jaitbynriew baroh kawei. Uwei na ki, uba kyrteng u Kaiaphas, u lyngdoh rangbah ha kata ka snem, u la ong, phim ïa sngewthuh ei ei ruh em? Phim sngewthuh mo ba ka myntoi ïa phi ba un ïap uwei u briew na ka bynta u paidbah, ban ïa kaba yn jot baroh kawei ka jait ka kynja? Ha ka jingshisha um shym ong ïa kane na lade hi, hynrei namar ba u la long u lyngdoh rangbah ha kata ka snem, u la ïathuh lypa ba U Jisu un sa ïap na ka bynta ki paidbynriew Jiw, bad ym tang na ka bynta jong ki, hynrei ban lum lang shi kynhun ïa ki khun U Blei kiba la sah pret kylleng. kit shi kit. Naduh kata ka sngi ki rangbah Jiw ki la ïasylla ban pynïap ïa U Jisu. Kumta U Jisu um shym leit jingleit haba paw ha Juda. Hynrei u la leit sha kawei ka jaka hajan ri kynja, sha ka shnong ha kyrteng Ephraim, ha kaba u la sah bad la ki synran. Ka Paska jong ki Jiw ka la jan, bad bun ki briew na nongkyndong ki la ïaleit sha Jerusalem ban pyndep ïa ki niam ki rukom jingpynkhuid shuwa ka Paska. Ki la ïawad ïa U Jisu, bad haba ki dang ïalum ha ka templ, ki la ïakylli para ma ki, phi pyrkhat ba un ym wan sha ka Paska ne phi ong kumno? Ki rangbah lyngdoh bad ki Pharisi ki la pynmih hukum ba lada don mano mano ba tip hangno u don U Jisu, un ai jingtip, khnang ba kin dup lah ban kem ïa u. Ka Gospel jong U Trai. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist, katba ngi la jan bha bad ka taïew bakhuid bad ka jingpuson jylliew ïa ka jingshah shitom jong U Khrist, ngi dang ïoh ïa ki jingpule kaba kdew ïa ngi ïa ka jingthmu jong ka jingshah shitom jong U Jisu Khrist bad ka jingpynkhreh jong ki Jiw ban pynïap ïa u. Ka jingthmu jong ka jingshah shitom jong U Jisu Khrist ka long ban pynïatylli lang ïa baroh ki khun jong U Blei kiba la saphriang kylleng naduh ka por ïa ki jingsynshar jong ki syiem jong ki Jiw, haduh ka por ba ki la ring mraw sha kylleng kylleng, bad na haduh ka por ba ki la duh ïa ka templ bakhuid jong U Trai ha ka Jerusalem. Mynta kajuh ka jingtieng ka tyllep ïa ki rangbah lyngdoh bad ki Jiw, lada ngi shah ïa U Jisu ban leh kumba u leh, kan sa don ka jingma ïa ngi ba ngin sa duh noh ïa ka templ bakhuid jong U Trai. Ïa ka daw ba ki pynïap ïa U Jisu ka long, ïoh jia ki Roman, ki nong Rom, ki wan ban pynjot ïa ka templ bakhuid, ïa ka ïing mane bakhuid. Na ka bynta baroh ki briew, ka ïing mane ka long kaba kongsan. Ka jaka mane ïa U Trai ka long kaba kongsan. Lada ngi tip ka don kata ka jingma ha ngi ba ngin ym ïoh mane ïa U Trai, ne ngin sa jot, ngin sa duh noh ïa ka ïing bakhuid jong U Blei na kino kino ki daw da ki nongshun, ngi don ka jingtieng. Kane ka jingtieng ka sdang ban tyllep ïa ngi ha ka ri India mynta. Namar ki don ka jingïaleh sawdong jong ngi ban pynduh noh ïa ka jaka mane jong ngi, khamtam eh ïa ki ïing mane. Don kiba ïakine ïa ki ïing mane namar ki ong ka jaka ka dei ka jong ki, ym dei shuh jong ngi. Te don bun ki jingïaleh sawdong jong ngi. Kumba ngi ruh ngi sngew tieng, ngi sngew khuslai haba don bun ki jingïaleh sawdong jong ngi, ki paid Jiw ki la tieng. Namar ki long ki briew ba ïakynduh jingeh na ki por sha ki por ha ka jingim jong ki, namar ki nongshun ki la wan ban ïaleh pyrshah ïa ki, ki la pynduh noh ïa ka jaka mane jong ki bunsien. Te na kata ka daw, haba ki ïohsngew ki paidbah ki la sdang ban ïalum sawdong jong U Jisu, namar U Jisu u leh bun ki dak ki shin, namar u long U Blei shisha, bad ki briew ki la sdang ban mane ïa u, ki la sdang ban burom ïa u, ki la tieng. Bad kata ka jingtieng ka pynlong ïa ki ban ïalum dorbar, ba kin ïa pyrkhat kumno ki lah ban lait na kane ka jingma. Bad ka jingrai ka long, ban lait na kane ka jingma, U Jisu u dei ban ïap. Khlem ka jingïap jong U Jisu kim lah ban ïada ïa ka templ. Hynrei ngi la sngewthuh, U Jisu u la maham lypa bad u la ïathuh lypa, kan sa poi ïa ka por ka templ Jerusalem kan jot, bad ki briew kin ym donkam shuh ïa ka temple ha Jerusalem, kin ym donkam ïa ki jingmane ha ki lum, pynban kin phai sha u. Bad ban pynurlong ïa kane ka jingïathuh jong u Jisu, ki rangbah lyngdoh ki la sdang ban ïalum lang, kaba mut ïa baroh ki kam sniew kaba ka pyrthei ka la leh pyrshah ïa u Jisu, ka long ban pynurlong ïa ka saiñdur jong U Blei ban wanrah ïa ka jingïatylli, ïa ka jingsuk. Wat ïa kata ka jingtieng jong ki ba ngin duh temple, namar ba u Jisu u la sdang ban kam khraw, bad ki briew ki la sdang ban burom ïa u, ki pdiang ïa u, lehse kin thung syiem ïa u. Lada ki thung syiem ïa u, ki nong Roman kim sngewtynnat shuh, bad kin wan ban ïaleh thma. Ka jingtieng ïa ka thma, ka jingduh ïa ka jaka jong ki, jingduh ïa ka temple jong ki, baroh ka pynlong ïa ki ban pynïap ïa u Jisu. Bunsien ha ka jingim jong ngi ruh, balei bunsien ngi leh sniew ne ngi tur ruma na ka jingbha jong ngi? Ka dei na ka jingtieng. Haba ka jingtieng ka rung hapoh jong ngi, lehse ngi kloi ban pynïap ïa ki para jait. Lehse ngi kloi ban pynjot ïa la ka jingim jong ngi. Lehse ngi kloi ban pynïap ïa ki ba ïeit ba thoiñ jong ngi. Ne ngi kloi ruh ban ïaleh ïa ka thma. Ka daw jong ka jingtieng, kumba ki paid Jiw ki la leh, ngi ruh bunsien ngi kohnguh ïa ka jingtieng ban ïalam ïa ngi sha ka jingjot. Lada dei ki khynnah, lada dei ki tymmen, lada dei ki rangbah, lada dei ki samla, ngi don ha ngi ïa kane ka jinglong. Ngi hap ban sngewthuh, u Jisu u la wan ban weng noh jingtieng. U Jisu bunsien u la ong ïa ki apostol, wat sheptieng, ngeit ha nga. U Jisu u la pyllait lut ïa ki briew na ka jingjynjar. U la pynjai jai ïa ka dew, ïa ka lher haba wan beh pyrshah. U Jisu u la pynkoit ïa ki bapang. U la pynbeit ïa ki jingmat, ïa ki jingdum na ki khmat jong ki briew. U la pyllait lut ïa ki briew ba ïap shiliang. Hynrei kaei kaba ma tam ka long, haba tyllep ïa ka jingtieng, ngin ym ïohi ïa ka jingbha, ngin ym ïohi shuh ïa ka jingkyrmen sha lyndet, pynban kata ka jingsngew ka ïalam bakla ïa ngi bunsien. Lada ki rangbah lyngdoh bad ki Jiw ki ïa pyrkhat sani bad ki sdang ban ïathew ïa kiei kiei baroh kaba u Jisu u la leh, kin jin da la shaniah tylli tyllan ïa u Jisu, namar ki lah ban tip. Lada ki shaniah u Jisu, kan ym wan rung kano kano ka jingma, namar u long u Syiem jong ka jingsuk, u long uba ïada. Hynrei kim shym la sngewthuh ïa ka jinglong kaba kordor jong u Jisu ha ka jingim jong ngi ruh. Wat lada ba ngi long kiba ngeit, haba wan ka jingeh, ngi klet ïa kane ka jingshisha, pynban ngin sahkut ha ka jingeh jong ngi, ngin sahkut ha ka jingtieng jong ngi, ngin sahkut ha ka jingsngewsih jong ngi, ha kaba klet u Jisu u don ka bor ban seh ïa ngi habar na ka jingsngewsih, na ka jingtieng, na ka jingkulmar, na ka jingma sawdong jong ngi. Hangne u Jisu u kop, u khot, u wer ïa ngi ban ïeng skhem ha ka jingngeit la jong. Bad haba ngi don jingngeit, ngin ym kyllon, ngin ym sngewsih, ngin ym tieng, namar u don lut ka bor ban pyllait im ïa ngi na kano kano ka jingeh kaba wan ha khmat jong ngi. Ko hynmen ko para, ha kane ka Ïukharist bakhuid, ngi donkam ban sngewthuh ïa kane. U Jisu u la wan ban ïalum lang, ban ïalam ïa ngi sha ka jingsuk, ban ïalam ïa ngi sha ka burom, ban ïalam ïa ngi sha kata ka jingsngew shngaiñ. Ym dei shuh ban pynduh jait ïa ngi, ym dei shuh ban pynjot ïa ngi, ym dei shuh ban pynïap ïa ngi, ym dei shuh ban ïalam ïa ngi sha ka jingsngewsih. Pynban ha u Jisu ngin ïoh lut ïa ka jingkmen, ïa ki daw jong ka jingsuk, ba ngin ngeit, ba ngin shaniah, wat haba ngi don bun ki jingeh sawdong jong ngi. To ngin long ki khun kiba pyngam jylliew ïa ka jingngeit, ïa ka jingïeit bad ka jingshakri ïa u Jisu. To ngin mareh shisha, to ngin mane shisha ïa u Jisu da ka dohnud, da ka mynsiem jong ngi. Ngin aiti ïa baroh ka jingangnud jong ngi ha u Jisu mynta, ba ngin Kam burom, kam ïeit ïa u namar u pyllait lut ïa ngi na ka jingeh ba bun jait. Jisu ba ïeit, ngi sngewnguh ïa me namar ba me la wan ban ïalam ïa ngi sha ka jingjop. Ngi don bun ki jingeh ha khmat jong ngi. Ngi pang, ngi shitom, ngi tieng, ngi sngewsih, ngi khuslai, ngi angnud ïa ka lawei. Ïalam lynti ïa ngi Jisu lyngba ka bor synshar jong me, ba ngin long ki khun kiba seisoh, kiba jop, kiba kmen ha ka jingim jong ngi. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. To ngin ïeng, to ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. 382. Na lyngkha stem u soh ba dap doh, dak jong ka jingïeit jong ngi. Na lyngkha stem u soh ba dap doh, dak jong ka jingïeit jong ngi. Shim ko Trai, shim ïa ki, ngi aiti lut ïa lade. Shim ko Trai, shim ïa ki, ha kti jong me ngi aiti. U tyrjup waiñ na u dieng ngi kheit, dak jong ka jingïeit jong ngi. U tyrjup waiñ na u dieng ngi kheit, dak jong ka jingïeit jong ngi. Shim ko Trai, shim ïa ki, ngi aiti lut ïa lade. Shim ko Trai, shim ïa ki, ha kti jong me ngi aiti. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To U Trai pdiang ïa ka jingkñia na ka kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh, ka burom bad ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ka Balang bakhuid jong u baroh kawei. To ai ba ki jingai sngewbha jong ka jingshah jingit jong ngi kin long kiba pynsngewbha ïa me ko Trai, ngi kyrpad. Bad da kaba pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi, kin pynlong ïa ngi kiba bit dor ïa ka jingaiei jong me, bad kin ïalam ïa ngi sha ka bymjukut ba la kular. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei ka deiti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka, ban ainguh ïa me ko Kynrad, ko Pa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut. Namar lyngba ka jingshah shitom ba pynim jong u Khun jong me, ka pyrthei baroh kawei ka la nang ban phla ïa ka burom bymjukut jong me. Naba da ka bor ba palat jong ka diengphna, me pynpaw ïa ka jingbishar jong me ïa ka pyrthei bad ïa ka bor jong uta ïa uba la sahnarphna. Bad kumta Kynrad, ryngkat bad baroh ki angel bad ki riewkhuid, ngi ruh ngi ainguh aidem ïa me katba ngi pynbna da ka jingkmen. U Bakhuid, U Bakhuid, U Trai U Blei ki paid, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai U Blei sha jrong. Hosana ïa U Blei junom. Yn ïaroh ïa uba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai U Blei sha jrong. Hosana ïa U Blei junom. Ko hynmen ko para, to ngin aiti ïa U Trai ïa ka jingangnud jong ngi ba un dup pyllait ïa ngi na baroh ki jingeh. Ngin nang duwai na ka bynta baroh ki ministry jong ngi, ïa ka parish, ïa ka retreat center. Ngi duwai na ka bynta baroh ki co-workers, baroh ki volunteer, baroh ki nongïasaid, na ka bynta baroh ki nongïarap ba sbun mynsiem ïa ka roi ka par jong kane ka center. Ngi duwai na ka bynta baroh kiba shim bynta ha ka retreat ha kine ki sngi, ba U Trai un ktah, u pynkhoit pynkhiah, u nang kyntiew burom ïa ki baroh. Da shisha, me long uba khuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjai halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkhuid ïa ka mynsiem hadien pynkhuid, pynkhoit pynkhiah ïa ngi, ïada ïa ngi na u bymman. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam dune u kpu, bad ngi die na kane ka kuri, Ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, tad haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u pud jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ai nguh namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, Father Wilbert Marwein, Bishop-elect, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad khyndai, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh, junom la junom. Amen. To ngin duwai kumba U Jisu u la hikai ïa ngi ban duwai, na ka bynta babun ki jingdonkam jong ngi. Ngi nang aiti ïa baroh kiba ïarap ïa ngi, kiba ïarap bun mynsiem ïa ngi. Ai U Trai un pynseisoh ïa ka jingim jong ki, ïa ki ïing ki sem jong ki. Ngi duwai na ka bynta baroh u paid jong U Blei ba pynkreh ban rung ha kane ka taïew bakhuid. Ai ba kin ïohmad ïa ka jingïeit sbun jong U Trai ha ka jingim jong ki. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi. Khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingïeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Dap da ka jingïeit U Trai, to ngin ïai nguh markylliang. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih u Khun langbrot jong U Blei. Ha khmih uba kit noh ïa ka pop jong ka pyrthei. Sngewthuh kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shong hok ba men rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei shu ong tang da ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa khiah hi. Ka met bad ka snam jong U Khrist kin bring ïa nga sha ka jingim bymjukut. Communion mynsiem. Ko Jisu jong nga, nga ngeit skhem ba me don tylli ha ka sakramen bakhuid tam ka duwan, bad nga ïeit ïa me nalor kiei kiei baroh. Bad nga thrang ba men wan hapoh ka mynsiem jong nga. Namar ba mynta kumne ngam lah ban pdiang ïa me ha ka sakramen bakhuid, to wan hapoh ka dohnud jong nga ha ka jinglong mynsiem. Nga pdiang ïa me ha la ka dohnud, bad nga pynïasoh ïalade bad me, wat shah ban khlad shuh na me. 222. Me pyndap pynbiang ïa nga Trai da ka jingïeit jingsbun bad jingisynei. Ngam thngan shuh ne kwah jyndih ïa jingïeit ha nga me la theh sei. Da um ngap napoh mawsiang, me pyndap shon ïa ka khuri jong nga. Me pyndap shon ïa ka khuri jong nga. Ïa u ngan bud ha u ngan snoh, ïa nga un lam un ym pynbuh khong. Baroh shi lynter jingim jong nga, ngan sa im lada nga leh kumta. Me pyndap pynbiang ïa nga A Trai da ka jingïeit jingsbun bad jingisynei. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me, ngi ïaroh ïa me, namar me wan shapoh jong ngi mynta ban pyllait lut ïa ngi na ki jingtieng baroh, ban synshar ïa ki jingkhuslai jingim jong ngi, ban synshar halor ki jingpang jingshitom jong ngi. Ai bor ïa ngi ko Jisu, ai bor ïa kiba pang kiba shitom mynta. Ai kiba don hapdeng ki jingtieng ki nang laitluid mynta, kiba don hapdeng ki jingsyier bad ki jingsngewsyier bad ki jingkhuslai ba bun jait, kiba thiah pang ha ki hospital, kiba angnud ïa ka lawei jong ki. Jisu, shim ti pura ïa ki baroh. Ai ka bor jong me nang wan hiar halor jong ki mynta. Ai ki nang ïoh ka jingtyngen, ka jingïeit ka jong me. Kyrkhu ko Trai, ai bor ko Trai. Ai bor ïa ka jingim mynsiem jong iwei pa iwei ma ngi. Katba ngi rung ha kane ka taïew bakhuid, shim ti pura ko Jisu. Shim ti pura ïa ka jingangnud jong ngi baroh. Shim ti pura ïa ka jinglong jong ngi baroh. Shim ti pura ïa ka jingdonkam jong ngi baroh. Kyrkhu ko Trai ïa kiba pang, kyrkhu ko Trai ïa ki nongpop ba kin kylla kaba mut. Shim ti ko Trai, ai bor ïa ngi ko Jisu. Shim ti ïa baroh ka jingangnud jong ngi mynta. Ko Trai, kyrkhu kyrdoh ïa ki ïing ka sem jong ngi, ïa ka ri jong ngi, ïa ka jylla jong ngi, ïa baroh ki khun jong me kiba don hapdeng ba bun jait ki jingeh. Ai ka jingim jong me, ai ka jingïeit jong me nang ïai synshar. Ai pyndon burom lyngba ka jingdon jong me Jisu. Ai bor, ai bor ïa ngi Jisu, ai bor ïa ngi Jisu. Ai bor ïa ngi, ai bor ïa ngi iwei pa iwei mynta. Ai bor ïa baroh ka jingangnud jong ngi mynta. Jisu ba ïeit, pyllait lut, pyllait lut ïa ngi, pyllait lut ïa ngi, pyllait lut ïa ngi, pyllait lut ïa ngi ko Jisu, pyllait lut ïa ngi Jisu, pyllait lut ïa ngi Jisu. Pyllait lut ïa baroh ma ngi kiba don hangne mynta. Ai ka jingisynei jong me nang wan hiar halor jong ngi mynta. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Pynkhreh ïa ka dohnud ka mynsiem jong ngi mynta. Ai bor ïa ngi Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Shim ti pura ïa ngi Jisu, shim ti pura ïa ngi Jisu. Pynkoit pynkhia ïa ngi Jisu. Haleluia, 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 haleluia. To ngin ïa duwai. Ngi kyrpad rit ïa me ko Kynrad, ko Trai jong ngi. Kumba me bsah ïa ngi da ka jingbam jong ka met bad ka snam bakhuid tam jong u Khun jong me, kumta ruh to pynlong ïa ngi ki nongïoh bynta ha ka jinglong Blei jong u, uba im bad synshar junom la junom. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Nguh ïa ka khlieh jong phi, kyrpad ïa ka jingkyrkhu na U Trai. To sngewsynei ko Trai ïa ka balang kaba kyrpad ïa me, bad ha ka jingsbun jong me to shahshkor ïa kito kiba pyndem ïa la ki dohnud ha me. Wad shah ïa kito kiba me la siewspah da ka jingïap jong u Khun ba la kha marwei jong me, ba yn pynmong da ki pop lane ba yn ban khiah da ki jingtynjuh. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Nambar 61. 61. Kham jan sha me Trai, kham jan sha me. Ngam shem jingsuk na pyrthei na lade. Na them nga mih na poh ban ïoh lait. Sha me nga phai ban rit tngen ban shongthait. Sha me nga phai ban rit tngen ban shongthait. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long haba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist junom la junom.